Ka shad Behdeiñkhlam jong ka Seiñ Raij Tuber ka la sdang naduh ka 16 tarik mynta u bnai bad ka la poi noh sha kaba kut hynne ka sngi hapoh ka Syiem Aitnar jong ka shnong Tuber Kmai Chnong, East Jaintia Hills District. Ha kane ka sngi la don lang u MLA ka thaiñ u Kyrmen Shylla, uba long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla ba dei peit ïa ka tnat Social Welfare, u Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills u E Kharmalki, u Doloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, ki heh ophis ka district, u President ka Seiñ Raij Tuber u Harvest Phawa bad kiwei. Kum ban pynkynmaw ïa kane ka shad Behdeiñkhlam, la ju rakhe da ki Pnar kiba dang ngeit ha ka niam tynrai halor ka jingmut ban beh krad ïa ka khlam, ka pang ka shitom, ki bor pynjot pynpra ka mariang bad ki jingsniew ba bun jait ha ka imlang sahlang. Mynta u snem, ka jingpyndep ka Seiñ Raij Tuber ïa kane ka Behdeiñkhlam ka kham pher na ka daw ka jingwan lyngshop ka khlam COVID-19, ha kaba ki hap ban bud rynti ïa ki kyndon ba la buh da ka tnat ka koit ka khiah ka Sorkar Jylla ban ïada na ka jingsaphriang ka khlam, kata da kaba pynduna ïa ki nongshim bynta tang kumba 23 ngut shi shnong. U Kyrmen Shylla, haba ai jingkren u ai khublei Behdeiñkhlam ïa baroh ki khun ka Seiñ Raij Tuber, wat ki bym lah ban wan poi ha kane ka jaka pyndep niam ba khatduh na ka daw ka jingpynthut ka khlam COVID-19. Kumta, u buh ka jingkyntu ïa ki khun ka raij ba kin mih shakhmat ban ai tika ïa lade, khnang ban ïoh biang ïa ka jinglong jingman kaba kum mynshuwa. Na ka liang u DC ka district, u E Kharmalki, ong ba ka kane ka khlam COVID-19. Kumta, u ngeit skhem da ka jingduwai phira baroh ki khun Seiñ Raij, kane ka jingpang kan jah noh shen. Ka jingkyrpad. Bun ki paralok kiba tip ba ïa kane ka ong ba ka vaccine, u la inject. Kylli na pyrdi ïong ïa ki paralok kiba em ne ka sngi, kam sñiaw ïa ka dei ki inject. Kat kiba sñiaw ïa ka jingklam ïa nga kyrpad ïa ki. I hynne ngam pynbor na liang ka sorkar. I kwah i ba u sñiawthuh bha ïa ka jingemkam ïa ka vaccine. Ka ïa ka jingemkam lada i mynta inject i kam ïoh ïa ka jingïada. Ha katu ka sngi, ar sngi mynshuwa, ïoh u ïashem bad ki doktor hapoh Civil Hospital. Wa em kawi ka man bei ka khlad na ïa ka thaiñ ïa i hapoh Khliehriat. Hei te por ïa lai em lang wa ki ïoh ïashem bad ki doktor. Te kylli ki, ong ki nga da dep leh o ïa ka second dose vaccine. Pynarsien da dep leh o. Te jan kane ka mask ngam kam du dei o. Sñiaw, kata ka confident ïong nga, ngam kam dei ka chwa lai o to kniang yi dei nga. Kata ka jingsñiaw ïong nga. Ong ki doktor, ka chance ba u ïap 90% mem ïap dei ne. Tang ba ka chance u ïoh COVID ne. Halor ba dei ne wa u leh vaccine ne em ka chance u ïoh COVID. Wa ong ïa ka klam mo. Te hi te khana ngi ong ngi naduh wa em wa attack ïong ngi COVID-19. Dang uwi u bru ba ïap hapoh ïong ka Civil Hospital wa da dep inject. U te leh wa bun palat ki complication, da bun ki kjut wa pher wa pher haduh ïong u. Ka man da ïoh COVID o, halor wa da dep inject u ïap u. Tang na pyrdi waroh kita kiba da dep inject. Duh te ha ka sngi ba u ïap, to wa da jur palat ki kjut wa pher. Ïa ba ym ïoh phi take care ïa lade u ha ka lai ki syngkien ne ha ka bam ka dih. To ong ki wa kino kino ki chim ïa ka dawai man ka jingïarap ïa ki. Te ite wa pynsñiaw ïa phi, ym to wa ong wa pynbor ïa phi. Hynrei buh ka jingkyrpad ïa phi. Wa i ne i leh wa ym ïoh ïa chad Behdeiñkhlam baroh i ba lang bun ki bym ïoh ïa kane ka vaccine. Nga nud ong ïa phi, lada i ïoh pyndep kam phah na liang ka sorkar, kam phah ka i dep ïoh leh ïa ka vaccine, kawa 90% na bar. Nga nud ong ïa phi ha ka next year i ïoh baroh ïa chad lang biang ïa ka Behdeiñkhlam, kam ju leh ïa mynshuwa. I ha u snem ïoh bi rap boni. Last year lada kum movie ka jia eh, katto katne ngut eh, ra i ïoh i ra dang i ki rot leh u pynchad i. Tang u snem da rap em ki leh vaccine da rap ïoh i. Te ka dang bun kiba leh vaccine katte lang lai ka pyrthai nang ïoh i. Ka sorkar ka nong ka pynbor, mem hok i pynbor i phi. I ma phi em phi ka rights ïa lade ïa u sngewthuh u to. Nga ka nong take care ïa lade. Tang ba ka jingkwah ïong i, ïa ka chim phi ïa u vaccine, ïarap lang phi ïa kiba ha ïing ha sem ïong phi, ïa ki khon ki nat ïong phi, ïa nga ïa phi ïoh ïa shem, kam ba ju ïa shem ïa mynshuwa. Ite kum klam ïa u man u pynsngewsih ïa phi, man klam u lam te ong phi ma kyrmen i leh batai stad ruh ïa ka jingim ïong i. Hynrei ngam toh u batai, buh ka jingkyrpad ïa phi. Ïoh i un suk in sign, sngewbha, leh ïa kiba em kam. Ka sorkar ym ju em kino kino ki por u tbu u pynsngewsih lane pynïap ïa ki bru. ki nongshong shnong, i kam ki representative. Ka sorkar ka ïa, to i ki bru ba jied da phi ki paidbah ïong ki constituency kiba pher ba pher, to poi ïa ka sorkar, to pyrkhat ïa i ba myntoi, ba bha tang ïa ka ïong ki khon, ïong ka constituency ïong i, ïong ka ri ïong i. Kane te daw wat ki lad ki luti, ïoh ïa dai i baroh i. Te nga kyrpad ïa phi sa shisien, ha shuwa u shong. Da sñiaw ri te ki klam kiba pher ba pher. Mynshuwa ba da wan da attack ïa i. Tang sñiaw kmie ïa ong wa ha kine ki por shisnem shisnem tam da ka jingwad, da ka jingleh shitom ïa ki scientist ïa ka sorkar haduh u ïoh ïa u dawai u ïada ïa i. Sñiaw kmie ïa ong wa mynshuwa mynshuwa sñiaw sih ong mo, mynshuwa mynshuwa i baroh ki ïing ki sem ki dawai jar jar kita ki jingngeit ïa i ha ïing ha sem ba u ïoh ïa kita ki scientist u shemphang, u ki u shemphang u ïing shna ïa u dawai khnang u ïing ïoh lait na kine ki khlam. Mynta ïoh na machine. Tong pher ïa kata, ki pynsñiaw shong pynlut jingmut. Pait ïa kine kiba da dep leh vaccine ne baroh ini jan nga ngait ïoh ba wan kiba da ïoh vaccine suda. Ïa em ki first dose lane ki second dose. Tang dei ba wan kine mynstep daw sñiaw phi ka khubor. Lada toh une u dawai man ba sih mynstep daw sñiaw phi toh. Kine ba da ïoh vaccine mynstep ïoh corona i lane daw em kiba duh ïa ka jingim ïong ki. Tang lada ïoh phi toh ha kane ka sien rai ïong i, ha kane ka Behdieñkhlam ïong i. Daw sñiaw phi khubor ko bha em ki i phi i leh kiba shah attack. Kata toh ka jingngeit ïong i bad ha jingim por leh ba man u dawai ba da shah ba da approve mynshuwa jong ki Covishield. Mynta ba da approve na ka pyrthai, hynrei katte u ong phi, i kiba da dep inject da ïoh u lai kylleng kylleng ka shong kwah i. Kata toh ba sñiaw suk batai, da lei pynsñiaw phi ki paralok ba maya. Ka kyrmen. Namar une u snem, ba u snem ba dep u kajuh hi, u snem jong ka khlam. Ka khlam kaba shyrkhei haduh katta katta. Ka khlam kaba ym pat ju i mynno mynno ha ka history jong ka jingim jong nga jong phi. Ka khlam ba wan lehse shisien 100 snem. Ba ngi long ki briew kiba im ha kane ka juk kaba mynta, kane ka kynduh ba une u khlam COVID-19 uba shyrkhei haduh katta katta. Ka jingïaniam Behdieñkhlam ka long kaei kaei kaba ïadei bha bad kane ka jingjia kaba jia ha kane ka por jong ngi. Ka jingdon jong u khlam COVID-19. Nga ngeit skhem da ka jingduwai kyrpad jong phi baroh, ki nongpynïaid nongpynïaid. Kam long kaei kaei ba une u khñiang jingpang mynta ka jingïadon lang bad phi, ka jingduwai lang bad phi baroh. Na ka sien Raid Tuber, na ka sien Raid Shnong bapher bapher. Ki lah ban rap jingkhong ïa une u jingpang. Nang kumba u ong President jong ka sien Raid Tuber, u Chairman, ba ka sait ka nang kan wan, ba kane ka jingïakhih Behdieñkhlam kan long kata hi. Ba ngin shait ngin nang, ngi lah shisha sa shisien pat ban im ka jingim kaba im man ka por sa ka por. Ba kane ka jingïakhih Behdieñkhlam kam long tang ka jingïaron leh tamasa. Hynrei kan long shisha kata ka jingïaniam kaba ngi ïa ryngkat ryngkat ïa duwai lang bad kyrpad ïa U Blei Trai Kynrad ba un pyllait noh ïa ngi na kane ka khlam kaba shyrkhei. Kata ka dei ka jingkitbok kitrwiang ïa nga ïa phi baroh ka sien Raid Tuber, ka sien Raid Shnong bapher bapher bad ïa phi baroh kiba don ha kane ka pynpei mynta ka sngi. Ai khublei ïa u Minister ba don lang bad ngi hangne, ïa ki nongmihkhmat bapher bapher na kiwei kiwei ki sien raid, na kiwei kiwei ki seng, kumjuh ki ADC, ki ADM kiba don lang bad nga hangne mynta ka sngi. Ha kajuh ka por, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba kine baroh kiba shim bynta katkum ka jingpynbeit ki dei kiba la dep ïoh vaccination, kiba la dep ïoh ïa ka tika. Nga shim ïa kane ka kabu la sngew ei. Nga kyrpad ïa phi baroh ki bym pat dep ban ïoh ïa kane ka tika. Te lehse ryngkat bad ka jingduwai, ryngkat ka jingduwai kyrpad jong ngi, ryngkat ka jingduwai ki nongpynïaid nongpynïaid, ryngkat kane ka jingrakhe jong ka Behdieñkhlam ban beh ïa une u khlam, ki dei ruh ban ïada ïa kaei kaba sa ki science ki ai ngi jingïada. Scientist ki ai ngi jingïada lyngba une u vaccination. Nga shim kabu, nga shim ïa kane ka lad kabu, nga kyrpad ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka raid bapher bapher, ba phin wan shakhmat ban shim ïa kane ka jingïada da kaba ïoh ïa kane ka vaccine. Nang dang khan shuh shuh ryngkat bad ka jingduwai jingkyrpad, ryngkat bad ka jingrakhe jong kane ka Behdieñkhlam, ki dang lah shuh shuh ban pynjah ïa kane ka khlam.